ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki samla wat kam ki balaya khonye ka examen jong ka post lower divisional assistant jong ka district selection committee ka Southwest Khasi Hills district ki don menta hapeng ka jing bom hun satya halor ka jing penlong ye ka examen na ka da ba ka don ka jing bakla jong ki jing kli ha ka subject general knowledge but ka subject mathematics kumta gini ki jing bakla ki lawan ra ye ki jing bom hun ye ki samla thep kam ha ka bakila penpau begini ki jing deko trai kam jong ka tanat badai pej kala bo ye ki samla thep kam ha ka umdum kato kat ni ngot ki samla thep kam kila karpa ye ki district selection committee bakan penbej no mardor ye gini ki jing bakla shwa ban penbena ye ka result khnang baka examen kan dup long ka bakhoi bas suba ha ka baye dei bat kani kini ki samla kila IT ru ki jing tho ha ka deputy commissioner ka kongkaramai kharkongor bakan le AA halor gani ka jing dawa UI batu pun ki question paper ki bakla bat kajing bakla kalong nomor ba haka kajing keli ki answer pri ki option kim don ki ba ki bom don ro ki budan artli ki option kan bu jing nan ta jungi ki candidate ban tho kano ko badai kamtam gitu ki badon artli ngi namla banjit kano ko badai namar ngi habban choose tangawai kamtam habdai bat ke kaneka kom exam mata ka bangi pun kam da kaneka marshit tengtei telarangi kumbakla choose dengan choose artli kata ngi tikna bala sya reject itu ke ansar ke jungi mak takadau ngi lawan ya ngi don kajing temu bane kendu i DC ibdai chairperson jongka district selection committee lane i madam kharpuri ibdai i member secretary jongka DSC tenrei ngi klamlap yaki ngi lawan naduk menen ngi wan mantaru ngi klamlap yaki ngi sebut nak kajing tok but ngi lengba jongka nekal lap thai khubor ka ba ngiyok bana kran ha ka pom ta kan long ka khubor na pra jo kiro bukin ui bar ngi kwa ro kalian jungi ki candidates ki applicant ki ba yakhon ka exam ba la kumno ka district administration ka DSC ka dai ban sim khia bar le no kloi mardor ya kan ka ban penbai no mardor ya kan ka kadum kanram ka badon ha ka exam leng ba jong ka kini ki singi ki pemerintah kalian jungi candidates ngi la bu ka jingi dawaro ha juga por na ka district admission ka district selection committee ba kan penlong nak gawe ke exam nak kamta jong kan ka post kan ka exam ka bala penlong menen ka santrik namar ngi sibun kijing bakla te ban ba raka long kumne ba babun kijing bakla ngai ba kawan ra kijing dunong ka bakra nan pa jongi ki samlawat kam kamtam na kamta jong ki samla ke bala pen khrep ha mar ngilap hang tu hadu palat ka khat santli ki don kijing bakla kan thop ka subject na ro ka maths ka science ka GK te la rabun ka jing bakla ngi ngej bakan long ka jing dunong na kamta jong ki bun ki samla wat kam ka jingi kamtam ki samla ke bala pan khre bha ya kan ke exam te ngi da karpat jur na kaliang jong ka DSC ba ki singa back kloi no ya ka kendrum kenram lemne lada jia ba ka DSC kamla halor kanai na kaliang jungi ki applikan gem barse wat ban haban le tit jing khang ha khamat jong kaying bisaro ngi don hapteng jong kaji sofia ban ngi don ro ha ka jing du jing kerman lada kene ka kom set jing kli kene ka kom exam kan long kan yelong kumne tene kaliang jungi ngi kwa ba la kumno kat ka exam DSC ka dei ban long ka ba bek ka ba ngi namla ban laj ban ong ba don ka jing bakla ten rei kajing bakla kanom don bun kanom palat ngi ngej bala da bakla ro tang kawai kajing keli katang indang la ban pedang mo ban penbait lan ne ban kran kum ten rei ban kan long kumenta la da bun kajing bakla ban ne ki badai ti ngej bakla long ka ka bom la ban pedang ha ki mang salang ban ngej ki babun ro kat ka exam DSC ka exam ban thungkam bat ngej bakani ka dei lang ba jo kajing thurmur jong ka DSC ki keno ro direct bong ba kani kam dei kalau bandai kajing bakla jung unong taj lane kalau bandai kajing bakla jung unong set jingli dan rei kawai ke ba ngi haban keno kalong ba kadai kajing thurmur jong ka selection committee ka claim page bha haswa ban print out de ki question ka claim lane ka claim page bha haswa ban taj ki question kata kadai ka jing smeu ka jungi kom ki samawat kam mana kalian jungi ngi kwa ban bu kajing kerpat ya ka district selection committee banang nei sakmat la kumno gila dai ban da penbej bha khnang ba ki bakum kini ki kinam mi su nang nei sakmat